Khublei phi baroh, nga dei Bah Lawrence Nongrum. Nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh ki bahaïing hasem, ki paralok, ki marjan marpa, ki lok shnong lok thaw, ki paidbah jong ka them Ri Bhoi bad jong ka jylla hi baroh kawei. Nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh, ai ba une u snem uba thymmai un long u snem jong ka jingsuk jingsaiñ, u snem jong ka jingkmen, bad u snem uba dap kyrhai ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi baroh. Bad ngeit skhem ba phin lait na ki jingpang kiba har rukom kiba don hapoh kane ka sla pyrthei. Bad kumjuh ruh nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi baroh ba U Blei jong ka jingïeit un don ryngkat ha baroh ki ïing ki sem ki jong phi bad ka kamai kajih ka jong phi. Khublei shibun, snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh.